Anunnaki, Kidei, ki jet ben riu, ki ba nakaway ka perthei, kumba khot daktien paring, ki extraterrestrials. But kini ki Anunnaki, Kidei ki ba syong basa, haka planet Nibiru. Kidei kita ki jet ben riu, ki ba start pa, but ki ba danyi ki technology baper. Kini ki Anunnaki, kila im, nadu ki por menshwa, nadu shwa bandon, kani ka perthei ka jongi. Hakita ki por handai, haka planet Nibiru, ba kini ki Anunnaki skisa, kaladon ka jing syong ir na kabenta ka laway ka jongki ba jongu new planet. Namar ba kaladon ka jing orpat haka ozone layer ka jongu new planet Nibiru. Kani ka jing orpat jong ka ozone layer, lani ka taka hau haka sunbeneng, jongu new planet, kalapin jinjari ka jing im ka jong kini ki Anunnakis. Haka ba ka jing shit jong ka sngi bat ki chemical ki bumi na ka jing shit jong ka sngi ki lapin yap ya ki jing tung jing tep bat ya ka jing don jing em jong new planet. Haka taka por kini ki Anunnakis ki lalap ba ki laban pin baha ya ka taka jing orpat da ka ba bread da ki chemical bat kita ki dust particles ki ba yo da ka ba thang ya ki ksir. Namar ba ka planet Nibiru kadi ka planet ka bam da don pan ya ki natural resources. Te kini ki Anunnaki ki ba syong hau new planet kilami palidwat ya ki wei ki planets ki ba don ya kaksir. Hadiin ka tu kan iposnem haka jing ya lenti jong kini ki Anunnakis haka space kilalap ya ka wei ka planet but ki khot ya ka earth kani ka perthei bangi syong. Unong ya lam jong ki Anunnakis u balong ru usim jong kani ka planet Nibiru u kerteng u alalu but ki shipai ki jong kilawan hier hagani ka perthei. But kilas lang banwat, but banti ya kaksiar, but pa, siya ka planet ka jongki, banyo man panbahaya ka. Hagitu ki por, habaki Anunnakis kidang ti ya kiksiar haka perthei. Kila jit ikawi ka benta, haka pa kila tei, ya ki jing tei ki jongki, ki mot ki baper, hagani ka perthei. But ya kata ka jaka ki khot ka eridu, but ka don ha Mesopotamia. Ya kani ka snong, kabala snadi ki Anunnakis. But ya kani ka snong eridu, us im jong ki Anunnakis, u alalu, u laiti ya kani ka snong, bansin sharda u kon ng kong jong u bakerteng, u enki. Ki Anunnakis kila shna ya kani ka snong Nibiru, hapo anyowski, but hadien bigladef shna ya kani ka snong, kila sedang banti biang ya kaksiar, banra siya u planet upamaki kisa. Day ya kani ka por biki Anunnakis, kila ong haladi, bikila don kam ban shna, ikita gijat ben rio, nakabenta kani ka perthei. Bakin syong din sa haka, but bakin penroy kani ka perthei, but haka joko por, bakin tray nakabenta ki Anunnakis. But hadien katu kani por, kini ki Anunnakis kila shna yu brio, daka bapidon kam, daka DNA ka jongki. But yaw ni ukulung ubaningkong, ubakishna, ki ay kerteng, u adamu. But kila shnaru yakataka kantay ka baningkong, kabagerteng ka hiva. But ki Anunnakis kila ay hukum, hau adanu, but kahiva, bakin penroy ya ka perthei. Ki Anunnakis kila kemenba, haba kila dap shna ya ki brio, but kila iba ki brio ki long ki bastard, ki tei ya ki jing tei ki jongki, ki shna ya ki yengisam ki jongki, but ki im haka rap karyang nakabenta iwe. But namar bakini ki brio ki long ki babha, te ki Anunnakis kila ailad ya ki, bakin syongkin sa, haka takakper iden, baki Anunnakis ki shna. Dey hagini ki por, ba u enki u balong usim jong ki Anunnakis. Ula ya bid ya ki kantay jong kani ka perthei, but ula syongka, ya ka wey na kita. Daga jing syongka jong u enki, but katakariyo kantay, laka yu adapa. U balong u brio u bastad ba, but u don arngot ki kun, u Kane but u able. U Kane but u able, ki ale kat bala ban penhun yo u enki. Daga baki wanra iki jing kniya ki jongki na kapor sa kapor. Haba u Kane u yu iba u enki, usultanat ba yu able, ti u Kane u lapan yap no yalaw para. Kani kalawan lam ka jing bitar hau enki, namar bagi jing tau ki jong u kia penyap iway piway. But kani ka di kasin ka baningkong bajakum ta. But u enki u labe elud iki brio na katakakper eden, basna ki Anunnakis. Hadien bu enki u labe ikini ki brio na kakper eden. Kini ki brio kilalit sano, shikiway ki benta jong ka perthei. Kajapat ke ike ka bakampala. Kidon ka tu ka ningut pat kita ki Anunnakis, ki bayalad ya ka hukum jong enki, but kini ki Anunnakis, ki asyongka, but ki brio.
Padai dengan ni kajing songka jungki Anunnaki swat ki brio. Lakha ye ki Nephilims lani kita ki giants haka portai. Kajing le jong katu kan ingot ki Anunnaki kalapen bitar UN ki. Ubalong ublay jongki. Day haka ni kapor. Baka orbit jong planet Nibiru kalajan wanjan bat ka orbit ka jong ka portai. Bat UN ki ulai iya kata. Kani kajing wan turjan jong ka planet Nibiru sa ka portai. Kebu jing ma ya ka portai. Namar kani kan wan lam, ya ka jingkala jang ka perthai, hakabaan sakhi ki chumai, en sawan ki eryong ernit, bat ulap ba. Wat lau en ki ulap bitar ba ki brio ki shongkha, bat kini ki Anunnakis, henrei udang don ka jing iit yaki, namar badai u en ki ubashna yaki. Bat kwa babaro ki brio ki nyap no, da ka jing wan jong uni ulap ba. U en ki ula ong, ya uwe u brio, ubakarteng u utna pestrum, Baun snai ko ika liing. Bat baun yalam lang, ya ka yeng ka sem ka jongu, badi ki marat, ki badon haka ni ka perthai, bakin song bakin sah haka taka liing, tat haru rekut utaw laba. Ulaba ulawan, bar ulapin julor lo di ka perthai baro kawai. Lad im, tangu utna pristrum, bat ka yeng ka sem ka jongu. Haba lawan uni ulaba, ubajur, balawan ka jing pentamay ka perthai. Ti kini ki Anunnakis baro, kilali pai biang, show planet Nibiru. Kila IT ya gani ka perthai haki brio ba makihi kisna. Bat kila ong, bakin sawan pai biang, dala day ka por ka jongki. Lada piwat, bat pipuli ya ka khana jongki ni ki Anunnakis, pinlap, baki mani u enki, ubalong ublay. U adamu, bat ka hiva, kidei, u adam bat ka im. U adapa, udei u inok, bat u utna pristrum, udei u Noah. Ki brio menhendai jongka Mesopotamia civilization, ki mani ye ki Anunnakis. Bat kadon ka jinga tainia hadu gini kisngi, baya ki pyramids ki badon hakari Egypt, la shnari ki Anunnakis. Bat ki UFOs ru kumjo, kidei ki technologies jongki Anunnaki. Haki pyramids, la dondu ki jingdro, bapin ye ki UFOs, bat ye kini ki Anunnakis. Bat laju ongru, balaju yo ki UFOs na du ki por mendai. Pendapet ye ki blay, ki badon haki pyramids. Pinyo bakilong kita ki blay, ki balong, shiteng ka dur beriyo, bat shiteng ka dur jung ki marat. Kumbong da khtien paring, ki hybrid gods. Kakana jung ki Anunnakis, kadon jinge sariem, bat ki jing toha ka Bible. Shapang u blay, u adam bakim, u Enoch, bat u Noah. Ki Anunnakis kim deire kita ki aliens, henrei kidei ki fallen angels ki bawan syagani ka perthai, bat ki shongkha bat ki kanthai, bat kani ka jing shongkha ka jongki, ka penmi, ya kita ki Nephilims, ki balong ki Ramha, bat kumjuru ya kita ki brio, ki balong shiteng brio shiteng marat, lani ki reptilians, ki hybrid people, bat ki sanshar makiyangi, hadu menta. Kini baro kidi ki kam jong Lucifer, ban pen klumar jeng mut yangi ki brio. Bantau kana thok, syapang ki Anunnakis, syapang ki aliens, bat ki wede. Kanang ban ong bo amdon blay, bat ya ki brio, la shnar ka DNA jeng ki aliens. Kidei kini ki Anunnakis, ki ba ay, ya kataka but jing start hangi ki brio, ba kumnongin shna iki tiar iliatma, kumnongin shna, iki tiar ki ban penjot pan para, ya gani ka perthai. Bat ikita ki tiar ki bangi khot ki nuclear weapons, bat ki atomic bombs. Kakam jong Lucifer, bat ki fallen angels, ban deceive yangi, ban thok iki brio, kanang bangin ya penyap iwe. Bat bangin penjot pen para ya gani ka perthai, da ki tma, da ka nuclear war, bat da ka pop kasang. Lapen ka lalut ya ka khana juga jing sedang jong ka perthai, lapen nget ya ka tukan yangi bangi wan na ki Anunnakis, lapen nget ya ka tukan yangi bangi wan na ki Shri, berlaburi ya bon ki jing shisha. Lano Ngin Kyndit.